Ngadap dah kejeng sungguh ke crowd ya ublay ubala aingi kene kalat ya ke bangin yok ban ya syakri bat ban syak skor ya ketien ke ba em ke jong o ai ku blay pi baro iwe pi iwe ha ka kerteng ba thiang tam jong utrai Chris ubalong unong pan em jong e nginyok ban ya pulin ka jeng wai sam ke ba shispa at puai ngan kmiet ya laki khmat sikilom nangno kanwan ka jingerap jonga ka jingerap jonga ka wan utrai ubala thau ya ka bneng ba ya ka khando onom syak bakan ki ka kejat jong me uta uba sumare me onom samthia hakmi uta uba sumare ki Israel onom samthia lemne yo thia utrai ulong unong sumar jong me utrai ulong ka jingka jong me hakakti kamon jong me ka singi kan om sho ya me men singi lemne ubnai men met utrai ulong unong sumare me na ka basniu baro un sumare ka men sim jong me utrai un sumare ka jingmi shabar jong me ba ka jingwan shapo jong me nado menta bat shadow ki bam jukon ka jingrai sam ka bashis part poi ka don ha ki thup jong ki jingrai ka baki khot ki jingrai ki ukardan kini ki jingrai ki ukardan ki kin thup ki khat santli ki jingrai sam kata ka long nado ka jingrai sam ka bashis pa arpho hado ka jingrai sam ka bashis pa le pusau kini kilong ki jingrai ki bakarpang ki bala jurwai de ki riunget jio haba ki penlong ya ka jingyat lenti pilgrim jong ki ban let kiu shaka temple ha Jerusalem na ka benda ka jing khawai nyam ka baki jio ban raki mana usnem bat ban mane ya utrai hangta ya ka nongba Jerusalem la kerkut de kilom barok sodong te ban poi ha ka nei ka nongba ha ki ki por kamlong ka basuk ha ban pulut bun por ban ya de ki jat bat ban kiu artet ya kini kilom ki ban saudong ya kini ka nongba bat kat ba kinang kiu artet ya kini kilom kiarwai rengkat bat kini ke jingwai kini ke jingwai kiu kedan kilong ki bakodor ki ba penpau ya ke jing shana teli jong ki banget hau trai ban pet chajrong bat ban khmi tang shu namar ka bor bam jukut ke jong o ka kershan ya ka jingat lenti jong ki ha kene ka perthai kasam ka bashis pa arpoi ngam artatin nganget kalong kasam kabla aimen sim ya ki babun ki riungai bat kalalong ka jing pinslur ya ki riungai ban shana bet how play wat la ka jing em kamlong ka basuk ban jam shakmat dan kapor ha ka jing em ka jong brio ba usyam ba umla ban lei udan kam ya ka jing rap kat ka ba ula ban yo udan kam ya ka jing ka bandap yang ya ka jing em jong u kam tam hakim kini ki por ki ba bat ki por ki ba jinjar bat kam tam hapdeng jong kane ka jing wan shop ka ba arsian jong kane ka klam covid kat kandai ubriu hi udan kam ya ka jing rap hakalenti ya ka jong u te kane ka jing wa sam ka ba shis pa arpoi ka ya thu ba uni unong roi sam ukan o nakajaka jong ka jing bamla ban lei ban wat ya ka jing pendap ya ka jing yata bat ya ka jing lam ka jong ublei ha ka jing let lenti jong o ka don kam yangi ban shana hau blei ubadon bor ba ubapla bat ubala ban yarap yangi ha ki por ki ba jong ka ne ka jing im ka jongi uni ublei uba watla ulong uba kraw henry ngila ban kot shau lani ban let chajan jong u kum mangilong ublei uba watla ulong unong thau jong ka beneng bat ka perthai henry ubala ban wan chatbian ban ya shem bat ngi kane ka sam ka khot ngi ban pet chau trai ubalong ka jingkut jong ka jingyat nanti jongi bat ubalong ru ka bor ban kershan ha ka wei pa ka wei ka senjam ka ba manga bat ma pingi jam dan sautli ki benta ka banginya puson leng ba kane ka sam ka bashis pa arpoi ka benta ka baningkong ka long na kane ka khot ka baningkong bat ka ba ar ka ya thu pa ka jingarap ka tikna hau blei ka jingarap ha ka jingyat pilgrim bakan jaman sim jongi kum ki banget ka tikna hau blei balai ngiron kam ya ka jingarap
larang yi pai na ka kitab jong ujub kalong ka bakhat sa ko khat ka banikong kaya thu ba ka jing im ka jong breu kalong ka badap tang da ki jinjar kam shem ya thu ba ka jing im ka dai ka basuk om dan manu bala banlat na ka jing jinjar hanai ka bas ngosi hakini ki singi ki bamta dan bun ki jat jingi kai ki bayalam bakla shibun yaki mensim ki bakodor ki baong lada pin long kristan lada pin pediang yo jisu lada pin wan shaka balang ka jongi pin shu suk bet pin nom ya kendo ya ke jing kan shu bha bet ke jing im ka jong pi kan shu dap bet tang da ke jing kerku kan nom le ya ke jing ka jong pi hendrai nga kwa ban ong hakane wat u kristan hero onom la ban bypass na ke jing janjar ki dei baro ka bamangi ngi hab ban mat barok ngiyat leng ba ka jing sosi barok ngiyat leng ba ka jing barok ngiyat leng ba ka jing bam suk jong ka jing em ka bible ka ya thu ba manga ban ma phi kum ki banget ngi dei tang ki pilgrim ba ki so shnong hakane ka prathai ka lentia jongi hangne kalong ka badap tang da ka jing ba da ka jing wet suda ka kharap ka ba khem ka ba ngi kum ki banget ngi besut leng ba ka dan hakarang kat ba ka jing pen shoi ki jing pen wet ka dan ruah ka ki ding pen kyang ki jing ja umat ki jing syak nyau ben ba ki jing syak kran ben ki babon hendrai ka ni ka lenti ka bakem ki bangi yat kum ki pilgrim ngi sauslur namar ublei udon rengkat bat ngi ba ka jing rap ka jong u kalam ngi ban poi syak ka jing suk unong wai sam ukli radi uang habanga khmiet yala ki khmat sikilom nangno kanwan ka jing rap jonga haba upai sadong ha ka jing yat lenti jong u na ka jaka them jong ka Palestine ban kiu artet ikilom ban poi haka temple ha Jerusalem ban aya ka jing aingo ba ka jing mani ya ublei hangta haba usdang ban jam haka ne ka jing ya lenti jong o usdang ban khmit kilom ban perkhat ya ka jing jingai jong ka lentia jong o usang ban perkhat ya ka jing shet tieng ya ka jing ma ki ba ula ban ya kendo haka ne ka lenti ya ka than ya ka sleng ya ka or ya ka hap ya ka jing senran lang jong kita ke belet lambat u bat usdang man pet saudong ban wat ya ka jing ram hakani ka prathai sngi jongi ni pet saudong jongi ban yo ya ka jing ram ni khmi cha ka sarkar na ka banta ka roi ka par ka suk ka san na ka banta ka shong sangan ka shong suk na ka banta ki kam ka jam bat na ka banta baro habaro ni khmi pet cha ka sarkar kham tam kum hakani ka por haka jingwan len shop ka ba arsin jong ka ni ka klam covid khat khandai ni khmi lenti ban yo ya ka jingarap naka nang ta ngi khmi cheki doktor ban yo ya ka jing kwet ka jing khia haka met ka ba shitom ba ka ba pang ka jongi nang ta re ni khmi ru shaki nong mi khmat ka jongi ban yo ya ka jingarap ka ba shimet haka jim ka jongi ban yo ru ka jingarap haka roi ka par haka ba de ba ka imlang ka salang ka jongi ni pech ki seng balang na ka benta bandawa he ki hok ke jongi ka ba pen i hang ne ba bun sen ni pech ha ki bor ki bahalor ban le ai ban ya rap ya ka jing em ka jongi henrai bun sen ki jing rap ka bangi wat naki ki pendiau men si mengi uni unang rai sam hadin ba ulak mit saudong jong kita kilom ban wat ya ka jing rap usdang ban pet ru halade ban keli nangno ngan yo ya ka jing rap kai ka banjaya nga hakane ka lentiyat ngala ne em ban poi hangta da ka bor ba ka jingla ka jonga ngadan bon ne em teng habangi pe yal de ha jaka bangi nyo mensim ka wan pen ban ka jingno mensim hendai uni unong wai sam usyam ya ka ba khamba kata kalong ma syempet tang sa jong syakini kilom ki ba yo hendai uni unong wai sam usyam ya ka ba khamba kata kalong ba ma syempet tang saudong jong kita kilom lamne syempet yala dia hendrai khmit shajrong shalenjat jong kita kilom kadon ka bor ba hakli tam na ka benta ka jingrap uang ba ka jingrap jonga kawan tang na ublei ubalong unong thau jong ka peneng bat jong ka khandau uba ka jing sensyar jong o ka sensyar halor baro dei tang ma ubalong ka jingrap na ka benta ka jong o kamnan ka jing ikwa hau ni unong roi sam ban pet ya ka jing rap na kiwei lane ban syanya haladehi namar dan bun kibriu ki baang om dan blei ngarus pa kat ne de banga treshitam ngakot nya kya de banga sumar hi la ka jong ka met ka phat ka jonga
Hendai uni unong rai sang open scam baka jingerap jong u kawan tang na utrai. Utip baka jingerap ka jong ubriu kalong ka bathala. Uni unong rai sam haba ukmit cha utrai, ukmit da ka jingkermen, ukmit da ka jingkmi lenti. Bat ka jing so scam ka batip shai. Uni umlong haba ukmit cha utrai. Ukmit da ka jingkermen, ukmit da ka jingkmi lenti. Ukmit da ka jing so scam ba udah tip syai haka download jong o baki kular ke jong ublay ban yarap haka lentia jong o kilong ki batikena bat kilong ki bam kela uway na kinong tho ba kraw ang lada pikwa ban diaw men sim kemiet chekiway lada pikwa ban no men sim pet yala de henai lada pikwa ban penchilur yala ka men sim bat ban mat ya ka jing job pidan kaman kemit cha ujisu dei tang ujisu ubalong ka jing kermen wat hapdeng ka jing bam kermen jong ka jing em ka jing kli kalong ngi kum ki panget ngi kemit chi shan em cha ublay kum kata ka jing rap jongi le sing ngi pet cheki way na ka benta ka jing rap lani ngi so shngan ha ka jing la de hi kum ki panget ngi de ban phai bet i ki khmat jongi cha ublay ka jing rap ka jong ublay na ka benta jongi kadai kata ka balak ban pelat yangi na ka jing ban kia jong ka jing em kini ka jing ban kia ka jong ka jing em kila ban long ka jing pang ka jing sitom kila ban long ka jing sngosi kila ban long ka jing do jing kermen ka bangi mat kha ha ka ne ka lentia jong ka ne ka jing em ha ka ne ka lockdown ngi benyao ngi ling a kumno ngin le ka kam ka jam jong ir kambyang shu kumno ngan sew ka ram ka jonga kumno ngan pendap hau ni ubnai banwan kumno kalawe jong kini ki khon ki jongi habangi phai saudong jongi shisha ngi diaw men sem bat habangi petru halade kawan ka jing no men sem henai habangi khmiet chaublai wat apdeng kini ki a kadan ka jing pen khia ka ba phla ha ka men sem ka jongi nang ta shu lengba ka ne ka khlam kilong yeng ki babon ki mat ka jing sosi da ka jing do no ki ba ki ba thon ki jong ki ngi so thu kilong ki jing mat ki ba thang da shisha ngi asco ya ka jing yam len ner ka thang ki jong ki ngem la ban le ka bangi la ban le ka long tang bangin chia sosi lang bat ki bat banya dwai na ka benta jong ki namar omdan bahieng omdan basam omdan para marjan omdan para marpa omdan parlok omdan para jor omdan para shnong omdan para thau ki bala banya long lang nani ki bala banya don ringkat langajan ban pensngan hakum kini ki por henai ka ka shisha kalong ka ba mangi kum ki kestan ngi sau thu baka jingarap ka jongi nang tade ka jing pentingan ka ba hun men sim kalong tang ublay umen sim bakoj ubalong ka jingkular jongi uta ubala khot ban long lem bat ngi udai unang yarap jongi udai uta ubala banya senran lem bat ka jing em jongi dei tang ma ubala banya sa bat bandon ringkat bat ngi dei ma ba sotho ya ka download ka basitom bat uba kloy ban yat bat ban long ringkat bat ngi lengba kini kipor ka bangim so dan mano bala banya ram ni haban khmi tang sha utrai ubalong ka jingarap jongi ngim so thu hado katno ka jing ka bangi yat lengba ka ne ka klam rai habangi khmi chau blai ubalong nong thau ka peneng bat ka khando ngi so tikna dei tang ma uhi ubala ban ripen em ya ka men sim jongi ngin brat baro ya ka khusai jongi namar dei tang ma u ba sumar so kher na ka benta jongi bat ka ne ka jing perkhat kan ai boringi bangin jam syakmat uji suhi daladi uterwangi uang tuan hanga phi baro ki bat that ki bat ki ba khia ka jingkit tengan penjame phi to shim ya kilingko jonga phi to hi kairu nanga na bangalong ubaloi bat ubaret ka donot te pen sham ya ka jingja that ha ka men sim jong phi kane kalong ka basisha ka ba ujisu ukren daladi hi ha ka gospel jong Matthias kalong ba khatwe ka de khat ka ba arpo pra bat arp kondai bat kalong ka basisha ya nga ba de phi ladangi so tho bala ban kyangi da ka jingpen kit kya jong kini ki ki binga kando ha ka perthai kalong tang bangin mare shau jisu bat ban bret lut ya ka jingkit ba kya ka jongi ha ka jat jong ka ding phana jong o de tang hang ta ngin yo ka jingja that ha ka men sem ka jing em ka jongi de tang ha bangi wan ban bret ya ka jingkit ki ba kya ka jongi ha ka jat jong ka ding phana jong utra jisu Christ ngin mat bat ngin shem ya ka jingja that hakimen sim ke jongi kabenta ka ba ar ka bangi shem
hakit khot ka balai ba ka basau unong roi sam uang ba utrai ubalong ka jingerap jong u ngau tho yo unong roi sang upin tikna ba kane haka jinglai inti jong utrai uba ublei ubalong unong ngerap jong utip ba usngau tho ya ka jing ba de ka jing ma kiba unya kendo hakane ka lentia jong bat open scam kumne ba uang onom sha baka ki ka kejat jong me uta uba sumar me onom samthia hakmi uta uba sumar ki sel onom samthia lemne yo thia haba ong ublei usngau tho ingi kamot ublei utip shai ya ka puwei pakawei ka jing sngo jongi ya ka jing ya kendo jongi hakane ka jing ya pilgrim jongi wat la kalenti ka long ka ba ma ba ka ba kidan shipun ki mau jing thot ki bangila ban jen thot hakalenti ya jongi hendai ngin kalon ngin yang scam namar ublei unum sha baka kejat jongi kan ki lane kan sentut udan bor ban kersyan yangi habang yang scam ha ka jingget onom dan mano bala ban pen ki yangi ujisu udai utau mau siang uba scam ha kaba manga ban mapi ngiyeng ngisau to akne kumba ong nong rai sam unom sha bakan ki ka kejat jongme bala dala sumar ki kejat jongi ngidan ka jing sos cam ka batikna baya ka jing em jongi barok par met bat mensiem la sumar manga ban mapi ngim yo i oblei hendrai to tip ya kane ba oblei uyo iengi usngau thu ya ka jing jenjar jongi habangi wat ya ka jing yarap na to tip ba usngau thu yangi nado telong ublei ubalong ka jing yarap jongi ulong uta ubam samthia lamne yo thia bat kawai ka basau tara kalong ba ublei jongi ju shim shuti ban khmi yangi kane kalong ba phla shisha kalong namar ba ublei u eat yangi utip ya ka jing jongi kham tam habangi yat lingba jong kane ka klam uyo i ya ka jing yam lenyer thang jongi uyo i ya ka jing pat do no jongi uyo i ya ka jing khusla jongi don na preng jong pi ki ba do ki kam ki jam ki jong pi ha kane ka klam don ru ki bia bit ya uni khunyang jingpang kawan ka jing shap ting kawan ka jing no man sim don ru ki ba mat ya ka jing dok ba ya ka jing do ki ba bon jat ba pi perkhat kumno ngin le bat kum hakini ki por habala ban ka jing janjar ngisnang ban artatin ya ublei bat pisang ban pusan imat ublei don mo hendai tu ngin tip ya kane ba ublei ulang hajan ban yarap bat ban aibor ya ka jing em ka jongi ka jing roi sang ko ba sa pun riu ning kong ka pen scam ba ublei ulang ka jakari bat ka bor jongi ka jing yarap ba hajan ha ka jing janjar ladangi so thu ba ublei uso thu yangi ngin jam ha kane ka jing ya pilgrim jongi sha kane ka nong ba ka ba kraw klam ka no ka jing shap ting namar usngau thu yangi ka benta ka balai ka bangin syam ha ka dekhot ka basan ba unriu unong wasam uang ba ublei ubalong ka jing yarap jong uba sngau thu yo ulong ka jingda jong uang utrai ulang unong sumar jong me utrai ulang ka jingka jong me ha ka kti ka mon jong me ka singi kan om sho ya me men singi lemne ubnai men met kapasau tanah kalong ba ublei ubasau thu ingi ulang unong sumar jongi ulang kata ka jingka ulang kata ka jingda ka jongi hakakti ka mon ka jong kinong ya nanti ki bayat aka jaka ba shit ba terhab ha ka singi ba la dalai ka lenti kalong ka ba khoro ba ka ba khoram kimat klo ya ka jing that ba ka jing jiram kimat ya ka jing trot ba ka jing terkhong ha ka met ba kisau thu kalong ka ba ban jam shakmat la da kamdon ka jingda ka bala ban yarap eki na ka jing thang jong kata ka singi ka jingda ba ka jingka ka dei kata ka ba pentingan ba ka ba aibor ban jam nanti shakmat utrai ubalong unong sumar jongi ulong ka jingka jongi na ka jing triem jo ka jing pang ki ba bonjat ba na ka jing tinjo ki ba me deng jong ka jing em ka jing don ka jong ka balong hasanda jongi ba habau ulong hasanda jongi ulong ka jingka ka ba pentingan ka ba pen shat boringi bat ban thom leng ba ka jing haki por baro la ka long men singi la ni haka por men met ublai ubasumar la ka jong ki priu usumar met la bat singi kamdan kanu ka ban pen men sawngi haba ulong ka jingka jongi bat ka benta ka ba khadu uni unong rai sang open scam ba ublai ubalong ka jingarap jong udai uta ubari sumar ya ka jing ka jong uang
Hak khot ka ba nyobat ba pra utrai un sumare me na ka ba sniu baro un sumare ka mensim jong me utrai un sumare ka jingmi shabar jong me bat ka jingwan shapo jong me nado menta bat hado bam jukut kane ka jingkular ka jong ublay na ka benta ki brio jong o wat apdeng jong ka klam coronavirus wat apdeng jong ke jingdu jingkemen wat apdeng jong ke jing sngo kumba ngi sngo ublay shim don kat bat ngi handai ka long ka ba shisha ba ublay uri sumar uri khop uri kendong ya ka jing jongi uri sumaringi nado menta bat hadu bam jukut ngin kan ma ba ka jing jongi kanum kut tang ha ulum jing tap handai ublay ubangi syakri ukular ban ri sumar ban ri kendong ya ka mensim jongi hangne menta bat ha ka wai pa ka perthai ya ka ba manga ban ma phi ngin selet no upol ha ka thi she kinong rom kal nong ka ba phra ka khot ka ba ar pa phra ka ong kum ne bat ngitip ru baki aka baro ki atrelam ya kaban pen bahaya kita kiba i jau blai ya kita kan kiba khot kat kum ka jing thu ka jong o kane kadai ka jing kular ba onri ya ka jing em jongi ya ka ai ka bangin ya kenduk menta ya ka ai bangin sai kenduk la shai bat ya ka ai ka bangin dang yat leng ba menta bat ukular ba un yat leng kat bat ngi kat sha ka bangin len kane kalong namar ba u i yangi nganget baro ke balamat ya utra Jesus Christ kum unong pen em jongki bat ki badan ya ka jing adai ka ba em bat u ki ngau tho ya kane baladan mano ki ba ngau kum ba ublai ujngai na ka jing em ka jongki so ba ublai umlong kata ka jing rap jongki ka le si kalong namar ba phimdan kata ka jing adai ka ba em bat uni unong pen em jongi ubalong utra Jesus Christ kadan kam ya phi ba phen kala ka bomot ba phen ngai ka gospel ka jong o bat ban plai ki pop ka jong phi bat ban wan sha ka jat jong ka ding phna jong o bat aba phi pdiang yo utrai Jesus Christ ha ka jim jong phi aba ki phi khot yo ha ka jim ka jong phi ukloi ban wan ban ya rap ya phi bat ban ai men sim ya phi ha kum kini ki por ki ba e ba ki ba shitam te ka long ka jing khu ka ba khra ban tip yo utrai bat ban don ha ka jing ka jong o te ublai un ai bor bat un ker khu yangi na ka benta ka boram jong o amen.